iro try ai ngu sha try mo ni ka sngi biang sa hisien ngayo benwan ya lam ni ki bahyeng ki parlok perjor bangi ni pet ya ni ka film mo ka bangi ya don bentalang ha ni ka por ring ai ngu sha par try namar ba kalong shisha ka jing sneng yengi mo namar ngasut ho ela diru hagas ngi ka bakhado udai bitang utrai hi utanong erap jungi utanong pentingan jungi ba ubadan lang hajan jungi shisha kibriu bat kibriu lala bakan long ka balakut ndan bala banyarap ingi ndan bala banyo asngau yengi hendai ha utrai ka long lut ki ek borok ka long ka bala bat u teng ai ngu shisha utrai ngi yo men sim shisha na kani ka film hoi wala dar ngi don bentalang ha kani ka movie makanaru mo hendai padengim sngo hapor bangi ang ngim sngo tho ba kan kta lang yengi ru kumjo hapor bangi pe iwe ngim sngo long samrakhe ngilong dape yele sngo long samrakhe hendai hakaba khadu hipat kadan ka jingkta hipat yangi iwe piwe bran lang ha kani ka film ka bangi yaak shisha ngai ngu shisha utrai bangi yo bendan benta hakani ka movie bakan pelong re kipat ba mo bakin yawan shisha shakani bakin yo ban mat kata ka jingkul khu fin yo ban mat kata ka presence ka jong ublei ka ban ai men sim mi phi balada philakut lat shunu maknaru handai kan mau ba ublei udon bet bat phi hadu ka sngi ka bakhado undan lem bat ngi kumba fi i yakani ka film pinawan page pinyo i shisha ba shisha de tang ublei haga sngi ka bakhado yangi namar kumjo ngi kibriu ngi long tang kibriu ki bashu dan kata ka jing snow handai ngimla ben lei kata ka jing jinjar kata ka jingling kata ka ram ne ka sha ne ka nugo benta om tang hakaram handai haka nugo benta ngimnum la ben lei handai di ublei ubla siu spa ya kata ka ram ka jongi di ublei ubla siu spa ya kata ka jing em ka jongi di lembak ka jing nyap ka jong u di lembak ka jing sha ka jong u ngiyo kani ka jing em baro ngai ngu shisha utra bangadap shisha ka jing snow kumen habang ngayo bendan bentalang agani ka movie bat khamtam ngayo benwan khot iki parlok benya weri ki benya pet ya kani ka film bafinyo i shisha ba ujisu hi ude ublei ujisu hi ude nong penem jungi ujisu hi ude nong siu spa jungi ngai ngo yu try namta ka buram ka jong utrai bangi nget ru bangi nang yo shisho i pastor mo ublei unang pensai bor shisho i be nang la shisho benchna ki movie ki ba bayadei ba penya connection kata ka jingem ka jongi bat jong ublei be nang la shisho ban ai kita ki movie yangi bangi nang la shisho ken ban pen i ki pa ba kata ka jingkhot ka jong utrai kata ka jing ka jong utrai kata ka jing isen ka jong utrai borok ka burom ka long shi utrai u Jesus Christ nong pin em jungi kublai shibon.